Ka Sorkar jela ha ka siningkong kala pentep basen kinsasyong perkhat ba ka baidai bat ke Jingpynlong Skul ha ka ni ke jela din babaro ke skul kila hab ban khang khadem na ka daw ke Jingpryang ukhyang Jingpang ha ka ni ke jela sawan ban kai ke polisi ka begin le namar ngimla ban ong man sukhang sai ke skul ni haban perkhat i ke student te pi yaman tahi ni ong le online te ngai itu bi ban senong dong kam don jengmut ki bapli kim don network mo kim don network ki don ki balik ong nok ki class 8 class 9 class 10 kim de na shlo la le no shistong ha ka de lockdown te kitu ki bapli nga perkhat te ngai ki ban don na shlo kam don jing ha ten rai ngim kren menta tang ki badon shlo ngim kren ki badon tang hatura ngim kren menta tang ki badon hapo juai haki district headquarter le sai district headquarter kila badio ngai ngong pi beyond that sitomha te nak daw menta ka bangi dang ya plan ka education department kadang walk out ka ekalenti ka bagile namar kum ngong pi lada menta ki wei ki ship hotel ki district ni kalong green zone tangka east castles lane tangka shillong agglomeration ka belong hotspot let's say yakata na kaliang jongi ke Sorkar ngidang ya walk out then nginsa pentip syapi hakapor ka babian kung no begin le nang ne syakmat amar ngiyapek hadin jong ka laiterik u me hadin jong ka national lockdown ko mopi namar ka jing im jong ibreu nginam la banong susakut sa ko ni te menta ki activities ko mopi beleng la relax kini ki activities menta kumia kaneka sispaski menta kumia ka thung kater nang ta ka transportation jong kini ki jingyade ha kitu ki marep ki marian wilayah sya te menta very soon ya katu ka construction lo ngintang ngi walk out ba ya katur pangina sya biang no hakin no haki jaka ki bang ong ipi ki belong safe ki ba de ka green zone ka bahap ka green zone ngi dang walk out nomor daka bangi penbuon ni kaneka activities kan long ha ka jukupor bangi pen imja ye ki nong belas ni ye ki baduk ki bajenjar bat nilarai ru ba hakini ki kendiat ni balakong no ba ka inter district movement ru kamot ni hap heban island ba kan bangin ra nang tu situ namar kidon ki pergi standard workers mo ye dang de situ nang tu sini bangin yo ban shift ye ki kenang ba pensuk ye ki ke berkhot ane semak